Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Ka Hnyf National Youth Front Women's Wing. Hapo ka jingelam jong ka Presiden ka kong BT Jerwa. Harangkat ka jinge trailang bat ka Hnyf Shillong Region. Hapo ka jingelam jong uba bless dekar. Haka sautrik bat ka santrik ubna jilleo arajar arpuway kila sam jingerap de ki Marbam. Sheki Longïing ki bakhamduna haka yok ka kot. Ki basyong basa. Haka shnong Umjaïur bat haka shnong Umsawmawjynrong. Ki badang ha hapo ka jilli jong ka shnong maulai. Haka jingsami ki Marbam sheki Longïing ki badan haka shnong Umjaïur. La sakhi lang da urang ba shnong uba kit krem. Lembat ki rang ba dong. Lembat ki wei. Kat bah haka jingsami ki Marbam haka shnong Umsawmawjynrong. Laya don lang ki nong kit kam shnong. Lembat katto kat nengud ki nong shong shnong. Hadin kanipat. Ki nong yalam jong ka seng ki lalat pat man sam jingerap. Da ki Marbam sya ki hinrew teli ki Longïing ki badan haka shnong maulen rei. Ki balaya kendo jinge nakadaw ka jing penjari jong ki Borsen Shar ka East Khasi Hills District. Ya ka jing kangdam ban yada na ka jing sapriyang jong kunyang jing pang COVID-19. Kau tu orang ni. Sini.